Kubor nakaslem jong unongsan hima. Pulit ke West Garo Hills agasi sejain kila kena bagajaka jong UMDC ke BJP Natura Bernard Ed Marang yau bala jutip ru kumurempu kedai ke ketem naga benta banle iki kam auria kene ke jing kena ki pulit ke long hadin bagila pelong ke jing kenra ha kete ke jaka bala tip kum kerimpu bagan ke badan ha iden bari hatura katkum ke jing thu USP ke West Garo Hills Vivekanand Singh Rathore ke jing kenra kala sedang duduk ke por henry buji janmit jong ke sengi thok ding bat kalane hadu san buje min step joga sengi sajan kejelik khenra ya kate gejaka kalong hadin bagawai ka khna red ka balasha thombor klaya thu bamaka lembat kawai ka perlok jongka kilasha alam sharimpu bagan kani ka khna kala kenno bagalasha thombor labun sin haga beide bakani ka jingja kala don ka FIR bala ujor haka arpu praterik urumphang arajar arpuar ya kani ka FIR la ai de gibahing hasem jongate ka khna hadin bakalaja rangai la shiti yau ne yeng ibahing hasem kilalap ikate ka khna ringkat bot wei pat bat la IT ki shathanat hatura kham hadin la pentikna bakate ka khna kala sha thombor la bun sin ha ka shiti yau USP ulongru banalor jongkate ka FIR kiladon bun tali ki jing ujor da ka ktin ki nong song shnong ka tura ki bala kenno bagi don bun ba ki kam auria bat bean ki baja rimpu bagan bala long try da ubernat USP ulong bagi don palat arpusan tali ki kes persya yu rimpu nadu ki snam arhajar ter ubernat ulalong tengru uchaman ke ANVCB ya kaba la penduk pendam no Henry USP ulong bawat hadin bala penduk pendam ya kani ka kenhun ubernat ula beteng bandon kti hakikam bean kum gajing dawa pisa na ginong khai natura gajing berngem bersit ikibamsiu pisa gajing khai tiar siat kikam demet jingdi kiat bean jingdi tiket lottery bean kejing kentur pot syagajaka jengki wei kejing lum pisa bean ban penyo eka license TNT haga beide ba kejing lek khandra USP ula batai bahaba ki pulit kilapoi harimpu bagan kilalap eka yeng lai mala kebadan kumba lai pautali ki kamera red la suba bagade gani kaju kajaka bagate ka khna kala sha thombor la ong USP Shu USP ulong bagi pulit ki lalap ya bun ngot ki samla kan thei bat chenrang ki beidi kiat la hapo ki kamera ne hapo kali bat don ki ba klempong shu watangi ki jan ki nap bat don ki ba phong malu mala ki pulit ki labat no ki hinru prangut ki samla bat khna kan thei bat chenrang ban to kit henrei don ru ki balayo ban phet krat da ka bashim kabu na ki jingdum ka sun beneng ki pulit ki lakem ru yo manager we unong up yeng bat laingut ki we pat ki nong trei kabala pin kendet ye ki pulit USP laong kalong ke jinglap ki sangut ki khna kata saungut ki shenrang bat iwei kan thei ki bala sha set apo ka we ka kamera ka badum ya kini ki sangut la IT no shaka district child protection officer na ke jinglong jong ka jaka bat na ki tiar gitar bala kurup USP ula kena baka pau bau Bernard ula pendon kam ya kate ke jaka ban long kum ka ketem ban le iki kam auria ki pulit kila kem no ya nyo pulai ngut ki breu na kate ke jaka bat kila perong ru de ka kes hathanat hatura USP ula ong bala betha yo Bernard bu nya trelang ba ki pulit bat bau de ban le IT le de hathanat sadar hashlong nrei hadu batho ekani ka khubor u Bernard u klem pat le kumbala betha la ong USP ulai thoru bagi pulit kilayo ban korup ar phnyo tali kali red pratali ki ar shaka bat ko wei ko auto rickshaw nolor kata la kurup ru ya saus pa khat sau tali ki bilor kian wine bat bia ki badan hado ar lak 4000 laispa propulai mililiter nolor kata la kurup sau kundai tali ki mobile phone ko wei ko crossbow barnet ko badan bat ka telescope sau tali ki khnam ki bapendan kam ha ka crossbow barnet ki kot ki sla bat kapisa kebadan lai pau hajar tengkang